Narumpayu Neoskum, ke channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. Kibor pahara kila ai bainong lengba ka jingya khun ka bating jongki persha iki kampen triem jongki leno bala kershan dak Pakistan hakaba kila yolat ban set yap yo leno bapau nam jong ken hon Jaish i Muhammad JEM ha Kishtwar district jong ka Jammu and Kashmir wadil ude utrais nong jong ka Pakistan bat ubadai ka ketika mon jong he nong yalam jong ka ken hon Lashkar u Saifullah bat ula phedre na ka jingsha kem hakini kikat prabanai balalai Uladan benta ban le iki kam thombor hakawai ka per repso hakapor ba udang penlong jakari haki krem kikro hakaba ulakan ria jakapat ban legri haki jakalum ha Kishtwar hakaba khaddu ula sya penyap haki kenhon pahara hakathan chatru hakapor badan ka trashiwan kani ka jingkhanra lang jang kispai ki pulit ka Jammu and Kashmir bat ki pulit jang ka Central Reserve CRPF kalayat mentala shitayo haka janmit jang sing balang haba pentre kam katkum ki jing jingtip bekerpang ki bor pahara kila kerkut ya kathan chatru haka bakani kala penlong yo adil badan benta haka jing set berken hon jang kispai wala ula phetkra na ka jing syakem kumba arphausin nrei khado adil ula sya kerkut bat sya penyap hakikat tu kat ni ki khep ula la ban phetkra na ki jing sya kerkut bat phetkra na ka jaka badan ka jing set nrei hakani ka kenti shim lalong ubadan bok ong we hes officer jong ki bor pahara ka jing yap jong adil kalawan ra jing sup yaki nong shong shnong ki baju ya kendo ya ki jing jong ka jing sya penting pensir hau hakitei kithan ki bor pahara kila penjur ya ki jing khandra jong ki ban kemru yo perlok jong u adil u Saifullah ubla phetkrat nadu bala penyap yo teule no Jaish unang yalam ka Jaish u Saifullah udairu unang Pakistan ubala wan rong tu shakhaput kumbala ars na menshua nadu ka tega por ula trekam hakithan Kishtwar bat doda u Saifullah ula dan keti hakikat tu ni ki kam thombor ya ki bor pahara ki he sarkar ki ngej ba ula persyang ban pen imbyang ya ki ken hon le no hakathan Jammu dak ba pen kala jabing ya ki samla bat pen ngop ya ki syaka culture jang ki jing ya siat sulai ki bor pahara kila yo jingtip ba Saifullah ula phetkrat syaka liang mi ni jong ka chatru hadin ka jing sya penyap jong adil amduna ya ka lightly ki jing khanra la sedang ban kem yo Saifullah ubala treshitam ha Kishtwar la ka tukat ni por ki bor pahara ki dang penlong ya ka jing wat benya da ka ba pendan kam da ki drone bat ki so smadin ban lap ki le no ki barang sa ha ki flower ben bat ki jaka ba jeliu jong ka te ka than ki jing set ki babun kila jia hakini ki banai baladep haka bakat tu kat ningun ki le no kila syak pendu ka jing wat ki basa ka dangya chakhamat ngin saya beteng ban pen ki hadu bawle no bakat du unmi na kilom jang long way we officer jang ka ken hon pahara da ka pen pau ya ka jing kut jing mut ban pendu jat ya ka jing le don bor na ki jaka ba jeliu jang ka Kishtwar ka jing le khanra le no hadu menta ka dangya chakhamat